ka kubor hakane kapor kawan shapi hakabayade shapang to sngew ka jingduwai kani kadai ka jingong jo norway sam haba wan akmat ublay wonga try to sngew ka jingduwai balay wong ban sngew jingduwai nabau drive don kam ban sa skori ka jingkarpat jongi bat bawun sngew yangi haga jingsi shabat ka hok jogu bleu don ka nongrim ka baskem bala dagi wan haga taga nongrim ka baskem ka balong ka jingsi shabat ka hok un sngew ka jingduwai jongi Jesus Christ upau haga gospel wiyo anis kat sound riwang along ka lenti ka jingsi shabat ka jingimde kalenti jong ka jingduwai ka bangi day ban pan siyaw try ka day lingbao Jesus Christ. Balong ka jing sisya, bat ka hok ka jaw blay. Iwan siyaw blay da ka donut baro, iwan siyaw blay da ka snam jaw Jesus, iwan siyaw blay da ka kertenga daw Jesus, iwan da ka jing silur siya ka ketu blay da ka snam ka jaw mo Jesus Christ. Te kumtang isyam, bawat uji sewang ladang intip ida ke jing sisang in itu ida ke hok blay palai luit yang ini ke jing nagi pop baro pada ke jing tembrau baro balai bau nong ruai sam Ukraine ni ke ketin balai bau duai show blay balai bau wat ya ke hok jo blay pada ke jing sisang jo blay na bau sngew tu balada utrai un bishari yang ini Onam don ubriu ban im uban kesan na kemat jong ublay lano ru. Daga hok ke jo ubriu onam la ban pelait na ke jing bishar ublay. Dagi kam ke jo ubriu daga hukum ke jo ubriu. Lane daga ta ke jing le daga hukum onam la ban pen im yau no ubriu. Onam la ban kesan na ke jing bishar ublay. Daga ta ke jing kongu ikiniam kirukam baro kinamla stia ban pen im makman ublay. Namar baro ke jing le hok ke jo briu kalong tangga sedep jot akman ublay. Baro ke jing le ke bau briu le umla ban kot se ke jing janai ke bau udai ban poi. Kumta la don kam bau briu udai ban sngew tu badai tang de ke jing ai e jo blay ula ban poi se ke tagatong. They tang de ke jing map e ke jo blay. They tang ke jing penksan e ke jo blay. They tang la dau briu. Usngau tu ia ka tang ke jing i ka ba bam ju kot jo blay. Ke jing map ka ba bam ju kot. Ke jing snei ka ba bam ju kot. Ka ba unda wan ji shan de ka donut baro banong a blay. Ka wan na kamat jo me. Ban wan de ka donut jong ka jing ai tilut ban sngew tu badai tang de ka jing map e dei tang de ka jing i jo blay kabala ban pediang pat yang iu briu baksan bau balat ne ka jing rem damar yu norway samwang la dau blay un bishar yo briu la dau blay un bishar yang i la da ngi haban yang akmat jong ka jing bishar blay anam dan u briu bala ban kesan Adam danu briu bala ban long kud. Adam danu briu bala ban long bijanai. Adam danu briu bala ban light nege jing penrem. Lem da day de ke jing map e ke jo try. Day halor ke nege nongrim bau bleu da pa yo Jesus Christ. Bau niap halor jong ka dingfna. Ba tang da ka basu ngai hau Jesus. Tang da ka tang ke jing map e ke jo try. Tang da ka basu penrit akamat jong u blay. Dau Jesus Christ tang da ka bangi wan ban plano ikipop jongi hau Jesus Christ tang la da bangi wan ban duwai ban dem krop akamat jo blay ban wan ike jing map ike jing ike jing snei try le bau Jesus Christ in yo long gi breu gi baksan te kum ta gani ka por ka jing kot na ka bantai way pa way yenam day ban sngew sarong ike bangi le ban ke bangi long yim day ka ban pengsan jubor ya le day Yim day ya kaban ya da lane ban syukir lane ban syule menle hakmat ublay na bau yo i lo du try ka jingkot jo blay yang i kalong ban wan da ka donut ka ba penret wan da ka donut ka ba ai telut plano
ya laki pop bat ki jing palat khot karpat yo try na ka benta ga jing map ba ga jing penim jong u pada bapin yeng hakmat jo blai daga ta ka do nut daga ta ka mensim daga ta ka jingai ka bahau Jesus Christ on map yangi on palat yangi naga jing bishar baga jing bitar ka ban salap on tau tamai kum ta ga ga pola da don mano ki bios ngau ni ga tin jo blai ki ba don kam ya ka ta ga jing map jo try ka ba pis ngau tu ba pim long briu ba janai pis ngau tu ba pi don kam mi ga jing map ka jo try ga jing em jo pi don kam mi ga jing pensan ga ba kan ja blai ga jing em jo pi one show try ko jing mo duai tu ga jaka ga ba pi don dem khot siu khot kar pat yo try ply ke ba don ban pla ai ba ga jing pen em try kan wan ga jing pen kiao try kan long bat ga jing map jo blai kan long duai show try khot kar pat ye u na baulong hajan Bible gong ki score ke jo try ke long shakita ki ba khot kar pat ye u ki ba ply le ki pop bat ki ba wan ban wat ye ki jing snai na u ulong ba ai kom ta ga ni ka por ngan duai ka kerteng ga do jisu nga duai Tribe nam ta ki tu ki bas ngau tu bala de kin yenga khamat jome ke jing penrem kawan kim don jing kermen ha ke jing em jongki renjan ka pop ba ke jing klot renjan ke jing bombiang renjan ke jing duna bat ka ta ke jing penrem ka badon ablay tu isnay ban map da Jesus Christ ai bakin yok ke jing penksan bah bakin yenga khamat jome kanom long da Tribe da ka buit ka bor ba ke jing le jongkin re da ke jing map ke do Jesus Christ aduai ba ke jing im ga jo blay kan long naga banta jong pi baro ki ba yo sngew haba pi wanda ka donut baro unam kan tait no ya pi shabar na ba ya kaning duai tribe im ta ki ba pang ki ba shitom naga banta ki badan ki jingleng a ga jing pisa ki ba don ki shep ting jing ada tin palai lut ya ki try kam tam ki badan ki jing school plot school swai ka jing im ka met ka pat ablay palai lut ya ki ba don ko tribe ka situation jo ka jing im ka jing kerdu ka ba kim sngew tu na ikin yo ban kumno kila ban light ban siu ban pendep ini ka ram ka bakiket try bit ka bakani ka kam ka basateng iki ko try lengkudung ha ka ta ka kam ka bakim tip shano kin pai ka don ka jing sateng ka don ka ta ka jing bom tip ya ka lenti kumno ban le try bi kren bat pen bet mame aplay kat bangadang duai ni ka por ngayo sngew bat ngayo iru ya ka ta ka jing ut ka donut ka jong pi bat ye ka ta ke jing leng a ka ba pisa ka ba pis dang ban perkat manu ban yarap ye pi manu ban pelat ye pi manu ban pli ka lat manu ban pelat ini ka ram manu ban ai ka ketiga diang ka mon jo pi ba pala ban pen urlong ye ka ka ba pi don kam na ba pi la don kam kerki ye ka ni bat kom ta ngai hau try un le ke ba crown na ka ban ta jong pi ngayo ikat bangadang tuai ni ka podam ta jong pi bidan ka personal problems hagani ka jing haga met ka jopi ka jing pang jopi ka ba pim sngew long man share ye no henry bidan kam ni ka jing ta try dan kam ni ka jing palai u try ba gar tengu jisu ka jing pen khia kan wan na ka banta jopi o raba shanda raba la bayande ngayo i ka ni ka podam den jopi bidan ki hospital but bidan ha ka ta ka jing sngew leng a pisa ka bajur but what haba pin mi no nang no hospital ru ka don ke jinge wadi ka pisa ba pin siu la nei komno ba pin yo ban siu ban pelut ya ka blay khot gar pat yo try ka beneng ngai kamba blay on palat lut ya pi ha ka nei ka por ngayo i tu ba pang ki khot siu ki ba pang ha ki benta jong ka te ka khong dong jat jo pi try un pen khia kar teng do jisu ki don ki thit ki badan kam ban pen be ki don ki jing su jing thar ba pi ya ba pi yeng ka thar phim la ban yeng kum badai try un pen khia ka kar teng do jisu ban nasret ki tu ki join ki jing pang ki join jo pi kin long khia kar teng do jisu kmelenti ka kamba ka do try kan jia ngayo i don ki tu ba pang ki khamat jo pi don ka jing brie pi don ka jing su ka jing tha ka jing buj ka jing thabuj agi khamat jo pi ngai ka kamba try kan long ka jing pen khia ka nei ka por khot kar pat yo try un map un pen khia but un palai lut ya pi hallelujah hakar teng do jisu ban Nazareth.
Praise God. Ngin jindala sngew comment la dang in your sngew iki comments yung pi hagane ka YouTube ke ka ba pi don kam ke ba pi lamat but ke ba pi kwa now try pila ban type hagane ka comment section jong ka YouTube. Blame ka ko. Amen.